ngidap da kajing sung komen ka ba crowd do kata-kata bangidon ni ka jing penbana baya ka ni ka film karam ngin sawan sa Juai hapo district library haka arbusau bat ka arbsantrik haka sngi Friday bat haka sngi Saturday arbusau arbsantrik jongni Julai hapo district library ha Juai dan wa iyan dan wa susuyan pila panar tatian nga hindi ka jingit ka jong ayapi kanam kerla dan apa yang jufile se vikram yo ban pet sawan sha Juai arsan bangidon ru ye jing angnut ban peni shwe ki districts bangangai ngin sawan peni biang ru ha Shillong ngamtip lano tangba kani ka long ka jing petip ka jing angnut ru ka jongi ngai fila skor ba arsan trik district library Juai ka shu kan long khatway ka ba arbji ka ba san bat ka ba news poa tran kerku vi ngen se kendo kompilasi pun amen. Ngadap da kajing sungo yo blai sa sien ga por ga menta ya ka mangadan pa na ga por ban ya kren bat pi lang bagaktin ka bakot ka baim ka badan bor ka jong trajisu ngadap da kajing sungo adu kata-kata ya ka ba ngayo pa ban sam yung nagaktin ha ga por ga menta nga piang survive wi pui baro siya ga channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries nga kamau nga ka abang fi banga eat fi da ga ji ka jong try but try we eat palat ru fi but udan ruban le sibon ki kamba ha ka jing em ka jong fi pag subject ibang ka abang kren kasingi kalong lada fi jied i babahatam lada fi jied i babahatam nga jong i kataki kintay ha baki litit juti kim juhun ban rum tang la kawai ka dukan bagi nang thiet no lakani ki jurung na kawai ka dukan shakawai dukan nagawai ka dukan shakawai dukan tangi kawai ka juti bagi dalang very specific mau ban thiet ya kata-kata jat rong bat kum kata design bat kum ta kata texture na ban long kum kata quality ni kata company badeng ta la kim yo kim juhun ta teng kum maju ong mai kata what ka plus bijar i kum bakarit na ka banta jonki na marba la kim yo shisha kim hun marki ki da kwa ya kata ka ka bahatam ya ka baga donut jonki ka kwa ya kata ka baga jingmut ke jonki ka tram kita kwa ba kita yet ado kata hado bandalap ladamlap te kamut kinum tre hiru ban thiet kata ke jinglong jonki kan them dei kum ngi kitchen rang ngi lit rung batang la kawai ka dukan ngi thiet lut ta ka jan ka nep ke rung tang wi dukan si phang la dap lai ba ki kan thai em kam long kum ta teng kum ki rang ba am ngi lech ban ya thi jing thiet ba ki kan thai ngi hap long ki ba yai sha ya belong ki biasa na mar kim hun tang na we dukan bakata ka long ka jinglong joki kentai tela da ki kentai ha kata ka baken jado ki long kumta ka pen kan ma wi he ka poro bangi deiru ka brio ni gi dei kata ka balang ka jong kris mo ka brio ni kata ka Nongkhryiem ka ba ngi hap banda jied ba ya kata ka babahatam tadeng tangin ay baga man sim jungi kanum hun lada nginom yo ya kata ka babahatam ay baga man sim jungi kanamong to siya biang la ka biang marbam yo nga ka abanang fi haban jied ya ka babahatam haga gm ka jong fi but lada pim yo ya kata ka babahatam ay baga man sim jong fi kanum sok tadeng ta habang ong man jied ya ka babahatam tingin ya jied kanya ka kaski ya kata ka ka babahatam baga jingkali ka lang babahatam haga ne ka pertai tadi ta ngin ya bu ter mo le se kum haga showroom ngin ya bu ter itu ki jan mo le ngin ya bu ter itu ki ter gitar ni haban compare ya ka company na ka company na ka design sa ka design but ni haban ya nujor mo ban pet kano ka bakhamba but lada hakata ka baken jado ngibu kum ta bangi jiet ru ya kata ka babahatam kanutam haga baken jaman sim tadi tanga bu ter mo ya kita ki blai haga gm ke jongi bat ngi haban ya nujor way ya way uno ubabahatam haga gm ke jongi uno bakhambahan la kita ki blai baro ru tagade kita ngi haban nang ban jiet tadi tangi haban la sungu thu baru ya nu bangi ngin jiet dan kibreu ki ong ba ubreu wan naushri
Balik kata lah ang model scientist ubakerteng utau Charles Darwin. Kadang kan ni kata gini gisingi ang ba ngihaban pete uno ubakamba u Charles Darwin ne uno u Jisu na. Tengin ni compare apa dengan Charles Darwin ba u Jisu. Tenghaban pete yan uno ubakambes ma talarangi puli larangi tip asya pang u Jisu Christ. U Charles Darwin am kabut umlong ru am baninu jor bat u Jesus Christ. Tadi teng hakan ika start science ni ika start kan pertai ka bala ya ika belong advance teng gibru ki kam ngai u Charles Darwin ban ya ka bangai ya u Jesus Christ. Gajing kali kalong hadu kat nongi tu u Charles Darwin. Hadu kat nongi tip ya ka biography ka jong. Hadu kat nongi tip tai kata ka ba kajing im ka ba marmet ka jong u. Namar baki don ki story ka bangim tip bro ngim tip kha kumno u ngim tip la pen he pen san u kumno bangim tip kumno kata ka jing trai ka jing skri ka ju ngim tip bro mo ka sngi ka bo unyap long kumno but ya kan ka wait ngi tip bangim tip hiru la da uyap upoi sha bagata ka de ka jing shisha ngim tip sha pang ni bro but habayenu jor ngi ban pet ki so ki jong mensim ki so ki jong mensim ki ba mi ni bro ngini anu jor ya kata baru Jesus Christ tadeng ta haba ngi kwa ban nget ni la ngi kwa ban bu enu ino nangkong ngi haban tip shua ya kita kibrio ni upre ukren kum ta watai kum ta ka jinglong jing im ju upat ka long kum no kata ka jinglong jing im ju ka biang na kambiang hatu ka ka biography ka kata ka jing thok khala sha pang ka jing im ju nani kata ka jing tho sha pang ka jing im ju ka long kum no Dali ta ko abang ifi nga ngam jied ino nga jied u Jesus Christ na nga tip lut na dong sha pang Jesus Christ ban kam don ka no ru am ka ba ngam tip sha pang u Jesus Christ na marha ka Bible ya thu lut na dong na do ka sngi ka balakai uru na ka kmi ba ka kelteng ju ka kmi ka dan bat kumno la khai u kumno la pun ni u bat kumno ma ka ta ka sngi ka balakai u ka balajia la khai u ka snong ru ngitip mola kha kata ka semrat mo kata ka sem bunsin ki ong sem sin sem kulai kam dei kata ka sem lang brot bala kha hang ta bar gi tip kumno ba thik dang ong ifi kumno ba kinong up lang brot ki wan ha kata ka sem ya ka bala kha yu jisu balai bala kha sem ngi tip na mar ba ha kata ka por bakal adon ka census mo ha Bethlehem bagi ribar ni jaka gi ba per ki wan kata ka sinong bat mdon jaka yeng basasyo la daplot ki gas la daplot ki brio ha kata ka sinong ba ka pelong ru yu Joseph ha ba ka kemi jong jisu mo ba ka Mary anda ka ba su kon kam don jaka shu ha kita ki yeng basa hadu ba haplet pen kha yu jisu ha kata ka samlang brot itip badin nang ta la shun daw Herod kya ban phat yap nang ta ban let sa Egypt o shwai ka tar ngitip kumno ba anda la poi sa yeng kumno ba ki real start kiwan man ai ru ya ti gifts mo ye ki ti ching ai sngo ba ju ki ser ka mer ka aga jing ubi ha ka sngi ka bala khayo ji su ba ding itip nang ta ba Herod udah dom ba Herod sha udah bitar ba ngitip shai ka ngitip tiknai ka ba ka Mary ba Joseph ba Jesus ki haban pet no shi Egypt ki haban ri no shi Egypt katu kan e por hado ban layap utau Herod ubakraw Herod the Great nalayap kun pai biang shala shnong bat kum ta ki sa shong po Nazareth pangitip kum no bla pen he pen san yu jisu po Nazareth aka por ba dap khat al snam rungi I kum no ba ktien ki jong blai ong po jisu lech ka temple ba ukli ye ki jingkli ki ba bon na kita kinong penyat jong kata ka temple ba ter ngi ba kum no ba dap lai post nem bo lech ka wa Jordan bat kum no bala pen baptis yu ang ta do Yohanes pada din I ru ang to lai thu kum no ba men sim ko lawan but la pendap yu do men sim ko but la sedang ru ya ta ka jing shakri nado kata ka sngi ban pen kia ya kata ki ba pang ki shitam ki ba matla ki ba deko ki ba don jing pang crow ki ba ki jing pang ki ba lai po jat wat ban pen imru ya kita ki breu ki ba yap bangi tip ya ka story ka jong try bin pa bin bit pa bit bin pa bin tengdi kata mdan kano ka jing im ka jong jisu ka beri bat ngitip hadin nang tala kem yu bala pen shitam yu saus ngi labat yu la bishar yu
But gom tala sanar pnai tagi spai room hapo ka jing mo hapo kata ka jing penbor jong kita ki jiu kata ka por ta ka bagi ong sanar pna hado mo pila tu da shim ta ka dabor set ki ju wong amdan meta ka snam jong ba ngi I ka dan ka story ka belong so clear ka ba shai kedar do kata bahadi nang tala sanar pna yu jisu baru la yap baga Bible ki itu ngi lai mit udan lom jing tap bangi na tip tikanai ka taru bagi ai ka baja kita ki lai mit ru kan jisu lek kita ka bendi banjalap ya kata ka jing job ka jong kita ki angel ki balahap ki jong syaitan ki badan hang ta po ta terus ha kata ka du job bala komiki ki kenjri mulai ben bena ya ka jing job ka jong kita ki angel ki badan ya kata ka jing tubu ki bala le ru ta ka kam ban pendu yu tau sembai jong ka beri kata ka story ka jerong ha but ngitip tikna ya ka ai ka baja bal ngi da tip tikna ni ka uda mi patru na ka jing tap baga jing tap ka jong jisu ka da tli pau jisu dan sho judge ulam mi pat na ka jing tap Paula dan bagi senran sau posngi uya kendu biyaki na kapor sa kapor but anda habaladap sau posngi ula kiu no lom olep but hagajing sakhilang jong kita ki senran but hadin nang ta ki senran ki sa syong sya jing it sa shi posngi ha Jerusalem but ang tau mense makoi wan bagi ni ki baro kabangi iya ka Bible kaya tu ingi ka biography ni ka kata ka jingat khu khana ni ka kata ka jingim ka jungu Jesus Christ bangi da tip ben pa ben tek pa tek klamdan ka nono ka bari klamdan ka no ka baklampa lapin paulut na dong Shillong bangi i sha ya ka jingim ka jungu Jesus habangi nu jor bat unono breu ni ka pertai dei u Jesus long unmatch kemut mla bani nu jor bat no u Jesus am mdan tu unono breu bala nu jor u Jesus mdan tangu jisu uba bahatam talala ngidai sisa ki breu ki bastat lada ngidai sisa ki breu ki bashampang talala nget ya ktin jono man ngim tip than ni ke jim ke jongki ngim tip than ya ke ai baki ki long ya ke ai baki ki la le ro tadi tangim tip ya ke jim ke jongki hendra ya ke ai ke bangi tip tangu jisu ke ai bukren ya ke ai bu hikai ya ke ai bu batai am ka jabi tik kumta ba uda long shisha kumta bagi I shisha ki so ha ka jim ke jong jisu Bible ka ong kata ban itu ya udieng ni haban pet na ki so ban tip udieng la udieng babahan bas ni udieng ayu ni ulong ni haban pet ni itu na kita ki so tadi kita ki so ki ba mi na jisu kim de ki so ki ba kam kai kim de ki so ki ba tok bishkor ki ba lamler kim de ki so ki ba Shillong tang ki so hendra ki ni di ki so ki ba koror palat ka ba penpau ba jisu udai sisa ukon jo blai u ba long ru u blai but om tang kata uban sawan biang saisien kat kum ka jingkular ka jong tadi ta ko abang ifi ni kasngi monta lada finang ban jied bet ya bahatam lada ha ka baken jado ngi jied ka bahatam ta balai pat ha ka baken jaman sim ngi shu jied yano ka jing ong jong no ka bangim tip ya ka bangim pe phang ya ka bangim su thu ro ngi la shu pediang la ka pediang ngi la shu ngai la ka ngai ngi la shu bot la ka bot ya ka bang syutip tang malum malai ka bang syutip tang kat tu kat ni ngila kum nget noi kata kum ngai nuksam ne fi sa pangu Charles Darwin ngim te be pang jing jo ngim te uyap kum no ro ngi uyap kum no ka ai ka bu kren khat du mo ka ai bu jai tang kat tu kat ni tip ndra yu ni jisu bang ngila tip detail te ngi da tip detail si sang ngi da tip ben pa bet pa bet ya kata ka jing jo tegi I bet bakamdan kano ka jingduna hau ngi I bet udai bahatam udai bakrautam udai badan bortam bat open pau ya ka bor ke jong blai namar ba udai hi ublai udai ukon jong blai ukon ru jong brio ang ktien ke jong blai tani ka sngi am ka abang ifi la fi dai shaki bri bastat manum jiet ni no jiet tang yu jisu tang ya u jisu ka kwa ban duai ni por tanam ta jong fi ekwa bandwai ekwa bandwai ta da la vidang nget ino ka shonga ko man jong fi ta ngam pen bor ka shonga ko man jong fi ta da vidai sha ki bri ko start nget ka ni ski fin bot yu jisu da vidai ki bri ki bam start pila ban bot ino ya ka ba ka jing im jok iru pim tip ya ka e ba ki kran ki e shu nget ta ka ta ri film tip ki e ki so a ka ji im jok ki e ka ji im jok ki shu nget ki ta ka ji im fi la bakla ni dwai ni ka por man ta Trabi ni dap lagi jisngop krame trang yo man kren ni khubor hani ka por man ta ko trai bala ngi nang man jied ya ki bakin jado
kano tam ko try ngi hablong ki ba start ban jied ya kita ki ai ki bagan jaman sim bagan ni singi ko try nga aingo try ki kon jame ki la yo ene ka khubor bakin nang ban jied ngi singi ba nget ru try nga da nget bakin jied ya me Jesus Christ u Jesus bomdan kano no ka bari kan kano ka ba ka jim ka jung ka balong bai ka bala pau shina ka bangi do yu be jong ka khmat bangi do snow thu da la jong jingmut bakanum dan ka no ka ba ka ne ka bari ka mangong hendai ka ba shai kadar ka jingim ka bamdan ka no ka bangim la ban sto ha ka ktien ka jong la ya thu lut ben pa ben bit pa bit ya ka jingim jong try bu so jong sim i ka jingim jong try u jisu de bi bahok ba clamp up bamdan no jing tho bri ya ka jingim jong bakam dan no ta ka sti kam dan ka no ka ta ka baran ha ka jingim hendai ka ba bet bat ka ba shida ka ba khot bo na umnar udehi ba khot bo de bahok ka do I try ne ka singi kon jame ki pediang me try ba ka jing pediang ka chugi nga ai ngo ko try jisu ne ka por nga ai ngo me ko pa ba ni ki kon ki pediang nga i fi ba fi pediang ni try ne ka por bila angit sibun ki aka hendai ka ne singi fi angit tang au jisu nga sngo nam ta fi kong nga sngo ka ne ka singi ba fi pediang ni try ko fi nang man jiet yi aka ka ba kan jado yi juti ne ki jan ki na re ka ne ka singi fi nang ban jiet yo jisu ba bhatam hallelujah hallelujah nga duai nga kerkui fi utrai nang bless fi nang le ki kamba ga jim jofi pa fi la jiet ka ba bhatam nga da sngo plat de kata ha ka kerteng u jisu nga duai nga kerku amen but amen amen try nang kerkui fi ngin sekindo biang la sai ka singi ko ba ka ku bastap boleh tak ka bramju amen